Ka shongkha shongman kam shong ha ka spah ka phew ne ha ka jinglong ba duk ba riewspah. Hynrei ka shong ha ka jingïaieit markylliang ban tei ïa ka longïing longsem kaba skhem dei ban don ka jingshaniah markylliang, ka jingïaieit markylliang, ka jingïaishah markylliang, ka jingïamap markylliang bad ka jingkyrmen skhem ïa kaba bha. Dei namar kata ka jingïeit ba shisha kam dei ban shong ha ka spah ka phew ne ha ki kor ki bor ne ha ki social media, hynrei ka dei ban shong ha ka jingkhuid bad sngur mynsiem. Kane ka dei ka jingïathuhkhana shaphang kawei ka briew kaba kyrteng Josephine. Ka Josephine ka la don 32 snem ha kane ka por bad u tnga jong ka u dei u Richard. U Richard u dei u nongtrei ophis bad u dei ruh u khun jong uwei u nongtrei bank. U wan na ka ïing ka sem kaba riewspah bha. Ka Josephine pat ka dei ka nongpeit ha ïing ka sem man la ka sngi. Ka Josephine ka peit ïa ka ïing ka sem bad pynbiang na ka bynta u Richard u tnga jong ka. Ka pynkhuid ïa ka ïing ka sem, ka shet ka tiew bad man la ka sngi ka ju don marwei marwei ha ïing. Ka Josephine haba ka don marwei kumne ka sngew ïa lade ba ka im ka jingim ka bym don jingsuk jingkmen namar u tnga jong ka ruh um ïeit ïa ka bad um ju kren bha ruh hi ïa ka. Ym tang kata, um don por ruh ban ïa shongkai ne ban kmen ban sngewbha bad ka. Ka sngew ïa lade ba ka long kum ka koidi ha patok. Ha kawei ka sngi ynda ka Josephine ka la dep trei lut ïa ki kam ïing kam sem baroh, ka la leit shongkai ha kawei ka kamra. Hangta ka la ïohi ïa kawei ka kot barim bad ka la shim ïa ka ban pule kai. Katba ka dang phliet ïa ki sla kata ka kot, ha kawei hadien kawei u syntiew kulap ba rong saw uba la tyrkhong u la hap na kata ka kot bad hangta ka Josephine haba ka ïohi ïa une u tiew kulap ka la kynmaw ïa u samla barim jong ka uba kyrteng u Clement. Bad ha kata ka por ka la kynmaw lut ïa ki por ba la leit 14 snem mynshuwa ha ka por ba ka dang leit skul. Ka kynmaw ruh ïa ka jingïeit ba ka don bad u Clement. Ka kynmaw ïa ka por ba ki leit kai sha park hadien ba la wai skul. Hangta ha park ki ïa kmen ïa sngewbha tang baroh arngut, ki da ïa phylliew jingïeit iwei ïa iwei bad katno ka jingsngewtynnat ha kito ki por, ka la ong. Ka kynmaw ruh ïa ki khmat ba itynnat bad ka dur bhabriew jong u Clement. Bad kumjuh ka kynmaw ruh ïa ka jingbha mynsiem jong u kaba u don. Ka kynmaw ruh hi ïa ka sngi ba khadduh ba ka la ïehnoh ïa u Clement tang marwei hapdeng u slap ba jur hangta ha park namar ba ki kmie ki kpa jong ka Josephine ki kwah ïa ka ban ïathoh shongkurim bad u Richard. Bad ka kynmaw ruh ïa ki kyntien jong ki kmie ki kpa jong ka ba ki ong ba u Clement u dei u briew ba duk, um don ka lawei babha. Ka kynmaw ruh ïa ki ummat kiba jaw na u Clement haba ka ïathuh ha u ba kan ïathoh shongkurim bad u Richard. Hadien ba ka la kynmaw lut ïa kine kiei kiei baroh, ka la buh biang ïa uta u tiew kulap ha kata ka kot bad ka la buh biang ïa kata ka kot ruh hi ha kajuh ka jaka ba ka shim. Te ynda la miet u tnga jong ka u la wan bad u la ong ha ka ba mynta ka miet kin ïa leit kai sha kawei ka lad kaba long ha kawei ka hotel. Bad u la ong ruh ïa ka Josephine ba ka dei ban riam bha. Ha ka jingshisha ka Josephine kam kwah ban leit hynrei namar ba ka tieng ïa u ban kyntait ïa kata bad kam banse ban leit la ka leit. Ka Josephine ynda ka la dep khreh ka la peit ïa lade ha ïit bad hangta ka la ïohi ïa ka dur sngewsih jong ka. Ynda ki la dep khreh baroh arngut ki la leit ha kali. Katba ki dang don ha kali ka Josephine ka la kynmaw ïa u Clement bad ka la don ruh hi ïa ka jingsngewpher ha kata ka por. Te ynda la poi ha hotel baroh arngut ki la hiar na ka kali. Bad ha kane ka por u Richard u la ong ïa ka Josephine ba ka dei ban pyni ïa ka dur ba kmen. Kam dei ruh ban pynlehraiñ ïa u bad hangta u bat ïa ka Josephine na ka kti jong ka, u da bat skhem triang haduh ba ka Josephine ka sngew ïa ka jingpang. Hadien ba ki la rung shapoh ka hotel, u Richard u la ïehnoh ïa ka marwei katba ma u pat u leit bad la ki paralok ban ïaleh kmen leh sngewbha. Ka Josephine pat marwei marwei ka don ka peit ka ïa kita ki briew kiba wan sha kata ka lad, ka la ïohi ïa ki ba ki kmen ki sngewbha bad ki da riam standard da ki jaiñrem dor suda. Ka ïohi ba ki shynrang ki riam da ka sut ba rem dor, ki kynthei ki da riam da ki jaiñ phyrnai ba rem dor. Hangne ka Josephine ka la ïakynduh bad u Clement, u briew uba ka ïeit eh ha ka jingim jong ka. Une u Clement u long u kongsan ha kane ka lad, u da riam bha da ka sut ba rem dor. Hangne baroh arngut ki la ïapeit ïeit iwei ïa iwei. Ka Josephine ka la sngew ïa lade ba ka don biang ha pak ba ka ïa shongkai bad u Clement. Katba ki dang ïakren kynsan kynsan, ka Josephine ka la ïohsngew ïa ka jingpang ba don ba bat ïa ka nadien. Hangta ka la peit shadien, ka la ïohi ïa u Richard u tnga jong ka. U Richard u la tan noh ïa ka shabar bad ha kajuh ka por u da bat skhem thriang ïa ka na kti. Ka Josephine ka sngew kumba kata ka jingbat u Richard ka long kum ka tari kaba nep namar ka jingpang ki kti jong ka. Watla katta ruh ka Josephine ka ïaleh ban peit shadien ban ïohi ïa u Clement. U Richard u la kren khadduh ïa la ki paralok bad ong ha ki ba kin ïaleit noh. Ynda ki la poi ha kali, u Richard u la ñiah stet ïa ka kali bad ka Josephine ka la tieng bha namar u Richard u ñiah ïa ka kali da ka jingdom. Te ynda la poi ha ïing, u Richard u la shoh ladat ïa ka Josephine bad mai ïa ka. Ka Josephine ka la pyrshang ban ong ïa u ba u Clement u dei u paralok jong ka ba ka ïaleit skul lang mynshuwa, hynrei u Richard pat um sngap bad u shoh beit ïa ka haduh ba kan kyllon ha madan bad hangta u ïehnoh ïa ka. Ka Josephine ka la sngew ïa ka jingpang ha ka met ka phad jong ka baroh kawei, khamtam lei lei ka dur khmat jong ka. Haba ka peit ïa lade ha ka ïit, ka la ïohi ïa ki dak mong kiba don ha ka met jong ka bad hangta ka la kynmaw biang ïa u Clement. Ka la pyrkhat ha lade ba ka la bakla ban jied ha ka jingim jong ka. Kumta naduh kata ka por u Richard um shah shuh ïa ka Josephine ba kan leit shano shano ruh bad u la pan ïa ka phone jong ka. Ka Josephine ka la sngew sangsot ïa la ka jingim. Mynta ka la hap ban shong ha ïing ha sem khlem phone, khlem ïakynduh briew ïano ïano ruh bad sa shisien ka la sngew ïa lade ba ka im ka sah ha patok kum ka koidi. U Richard naduh kata ka por u la leh beiñ leh khoh ïa ka bad don ka por ruh ba u shoh u dat ïa ka haduh ba ka met ka phad jong ka ki don sa tang ki dak mong suda baroh shi rynïeng. Ha kawei ka sngi ka nongtrei jong u Richard ka la pang bad u Richard um banse ban phah ïa ka tnga jong u ka Josephine ban leit thied jingthied sha ïew. Hynrei ha shuwa ba kan leit u la ong ïa ka Josephine ba ka dei ban wan kloi, kam dei ban kren ïano ïano ruh. Ka Josephine wat ha ka jingpang ka met ka phad jong ka kam banse ban kohnguh ïa la u tnga. Te kumta ka la leit jubor sha ïew da ka jingpang ka met ka phad. Ynda ka la poi sha ïew ka la thied ïa kita ki marbam ba la ong u Richard u tnga jong ka, kum u kajor, u phan bad u soh apple. Hadien ba ka la dep thied ïa kine ka la thep ïa ki ha ka pla. Kata ka pla ba ka thep ïa kine ki jhur ka la khia bha, hynrei kam banse ban rah beit ïa ka wat la ka met jong ka ka long kaba tlot bad pang ruh. Te kumta ka la rah la ka rah, hadien katto katne jam ba ka la ïaid kynsan kynsan ka la ur ha madan namar ka jingtlot ka met jong ka. Kam don bor shuh bad kita ki jhur bad u soh apple kiba ka thied ki la hap ha madan baroh. Ki briew kiba ïaid nangta haba ki ïohi ïa kane ki shu sngap bad ïaid beit shakhmat. la ka lynti, kim treh ban ïarap ïa ka. Kumta haba u Clement u la ïohi ïa kane, u la ïarap ïa ka ban tam ïa kita ki jhur bad u soh apple ban bat thep ïa ki ha pla jong ka. Bad ha kajuh ka por u kylli ïa ka Josephine. Nyngkong u Clement um tip ba dei ka Josephine, dei tad ynda u la kylli ïa ka u sa ithuh ba dei ka Josephine kaba la ur. Ynda u la dep kylli ïa ka, kumta ki la shu peit iwei ïa iwei bad u Clement u la ong ïa ka, balei kumne, phin khlaiñ ne? Ka Josephine kam nang ong ei ei, ka shu sngap hangta. U Clement u la ïohi ïa ki dak mong kiba don ha ka met jong ka bad hangta u la sngewsih bad u la sngewthuh ba la jia ei ei ïa ka bapli. Hangta u la ong ïa ka, ale ngin ïa leit shongkai hangtai ha ka bench. Te kumta u la bat ïa ka na ka kti jong ka Josephine bad u rah de ïa ka pla ba la thep ïa ki jhur. Ka Josephine haba u Clement u bat ïa ka na ka kti jong ka, ka da sngew kumba ka kham ïoh bor bad ka sngew ruh ïa ka jingïeit jong u na ka bynta jong ka. Ynda ki la poi ha kata ka bench, u Clement u la kylli ïa ka Josephine ïa kiei kiei baroh ba la jia ïa ka. Hynrei ka Josephine kam ïathuh ei ei, ka la shu jaw tang ki ummat na ki arliang ngap. U Clement ruh u la jaw lang ki ummat namar ba u la sngewthuh ïa ka jingim ba shympap ba sangsot jong ka. U Clement u la ong ïa ka Josephine, ïa ngin ïa leit noh sha jngai na kane ka jaka. Ka Josephine ka kwah ban bud ïa u Clement, ka kwah ban ïehnoh ïa u Richard, hynrei ka tieng pat ba ïoh u Richard un wad ïa ki bad ba un pynïap ïa ki baroh arngut, namar u Richard u don ka bor bad u long ruh uba riewspah. Te ka Josephine te khlem pep da kaba suk un lap ïa ki. Te ka Josephine ka la ong, em, ngam lah ban leit bad ki, bad phi shano shano ruh. Te kumta ka Josephine sa shiphang ka ïeng noh na kaba shong bad ong ha u Clement ba ka dei ban leit noh sha ïing. U Clement ruh u la ïeng bad u la ong ha ka Josephine, sngewbha seh, nai leit phai shuh. Hynrei ka Josephine pat kam sngap satia. Ka shim ïa ka pla bad ka mareh beit wat la kam lah ruh. Ynda ka la poi sha surok hajan ka stand kali, ka la ïohsngew ïa ka sur jong u Clement ba u pyrta ïa ka kyrteng jong ka. Hangta ka sangeh hapdeng surok ba bun kali bad ka phai shadien. U Clement na jngai u ïai pyrta ïa ka, Josephine, Josephine. Te katba ka Josephine ka dang peit ïa u Clement, kynsan kynsan ka ïohsngew ïa ka horn kali kaba dei ka trok kaba wan shata sha ba don ma ka bad hangta ka la pyrshang ban leit sharud surok. Hynrei namar ka la sngew tlot ka met, kumta ka la kham suki ban leit sharud. Te kata ka trok ruh namar ba ka la ïaid stet palat, kam lah shuh ban sangeh bad hangta ka la rat ïa ka Josephine ryngkat bad kita ki jhur kiba don hapoh ka pla. Haba kata ka trok ka la rat ïa ka Josephine, ka Josephine nyngkong ka la sngew kumba ka her shajrong bad sa shiphang pat ka sa hap ha madan pduk bad kita ki jhur ruh ki la sakma shane shatai. Hadien ba ka la hap ha madan, ka la ïohsngew ïa ka jingpang ka met ka phad jong ka, kam lah shuh ban pynkhih ïa ki kti ki kjat jong ka. U Clement haba u ïohi ïa kane kumta u la mareh stet bad ban leit peit ïa ka Josephine. Ynda u la poi ha ka jaka ba don ka Josephine, u la sngewsih bad ong ïa ka Josephine, sngewbha seh, wat ïehnoh ïa nga tang marwei hangne ha pyrthei, bad u bat ïa ka na ka kti jong ka. Ka Josephine ka la ong ïa u Clement ba um dei ban sngewsih na ka bynta jong ka, namar ka sngewthuh ba ka bakla ban jied ïa u briew ha ka jingim jong ka. Ka la pynhun ïa ki kmie ki kpa jong ka, hynrei kam pyrkhat pat ïa ka jingkmen jingsuk jong ka ha ka jingim jong ka. Katba ki dang ïakren suki suki, ka Josephine ka la dikut mynsiem noh hangta ha surok. Ka Josephine wat la ka la ïap noh ruh, hynrei ka kmen bad suk ka mynsiem sha lyndet namar ba ka ïap ha ki kti jong u briew uba ka ïeit eh ha ka jingim jong ka bad ka hun ruh ka mynsiem namar ba ka la ïoh ban ong ha u Clement ba ka ïeit palat ïa u hashwa ba kan dkut mynsiem. Hadien lai sngi la dei ban tep noh ïa ka met jong ka Josephine. Ha kata ka sngi u Richard um shym la sngewsih hynrei u kmen pynban. U Clement ruh u don lang ha kata ka sngi bad ha kaba khatduh dei u Clement hi uba la rah ïa ka synduk bad tep donburom ïa ka met jong ka Josephine da ki tiew kulap ba rong saw ba u ju ai ha ka Josephine mynshuwa por ba ki dang ïadon lang. Te khublei shibun paralok ba ïeit, te kane ka jingïathuhkhana ka la kut noh hangne bad kumno phi sngew halor kane ka jingïathuhkhana? Sa ai ïa ki comment jong phi hangne. Khublei shibun ïa phi baroh paralok ba ïeit, ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka video.